Phi dei phi ta ba ngat ha kata ka jingshah dawa EMI biang hadien ba dep wan tan ka kali. Oh, sir, oh. Oh, naduh mynno ka jia kata? Ka ba ki tan ka kali te ka la dap shi snem sir mynta. Hooid. Te ki pynpoi kita ka arrest warrant ïa nga mynta la shi snem la tam. Te ki la pynpoi mynta kata. Te na kata ki long ki dawa pisa haduh 2 lak 50 kano re. Ki dawa te ong nga sngewlyngngoh long ka kano ka dur long kiwei kiwei long ki long kumta. Te kat ha nga marwei long ka jia kumta. Kata kein sir long nga kwah wan jingtip. Nga kwah ba phin ïarap mynta sir. Em, ym dei tang ma phi ba la wan phone wan pynsngew ïa nga kine ki jingeh kein. Te em, nga to ïathuh beit ïa nga kaei kaba jia naduh ba sdang mo. Long phi thied kali second hand ne phi dei kali brand new? Brand new sir, brand new. Brand new. Te phi la pynïaid katno bnai katno snem ïa ta kali? Kali nga ïoh bat tang snem thik hi sir. 12 bnai tam. 12 bnai tam. Te ka mut katno bnai phi khlem lah ban siew ki EMI? Kata shi bnai 26 sngi sir. Tang shi bnai 26 sngi phim lah ban siew ki EMI ki wan tan noh ïa ka kali? Hooid, hooid, namar ba ka jingïakut por ba ngi shim napoh company te ka mut ba ka dei lada phim lah ban siew hapdeng ka lai bnai te ngi la wan wad ïa phi mo ba ki ong ba. Te namar ba i pa shitom, te ki shitom i pa ngi pynthia hospital shaduh shapoh Vellore la poi. Te long ngam ïoh ar ban kamai, ngam ïoh ar kayu, long nga shu khluk bitang ha i pa kumta. Te ka haduh ba i pa la duh syndon. Te nga ai driver, te tan na kti driver ki tan. Em, ha por ba ki tan ïa ka kali ym pat don lai bnai? Em, em, nang shi bnai 26 sngi. Shi bnai 26 sngi. Hooid. Ka mut barabor phi lah ban siew ba, phi lah siew ba ïa ki EMI. Man ka por te da ngam lah ar ban siew katu ka tarik da ki buh mynta ka 5 tarik ki phah siew da ngam lah ar long ka 6, 7 tarik da nga lah pynpoi kein. Oh, hooid, hooid. Em, kata ka jinglong, hooid. Te to, kata long, ha por phi thied ïa ta kali phi thep down payment katno? Bad ka offer, bad ka down payment jong nga la poi 70 tam sir. 70 tam. Hooid, phi bat ïa kali shi snem. Te phi khlem lah ban siew ïa ki EMI ar bnai. Ar bnai katno phi ong? Shi bnai 26 sngi. Oh, tang shi bnai 26 sngi, pat don lai bnai. Hooid, hooid. Ta, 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 nga sngewthuh mynta te. Ki wan tan ïa ka kali jong phi, ki ai jingtip ne em ïa phi shuwa ban tan? Em, ki ai jingtip te ki ong tang kumne long peit ma phi la lait da kane ka bai bnai mynta la phi la shi bnai tam. Te phi la dei noh ban wan siew ïa kane ka bai bnai ki ong kumta. Te nga, oh, ma mynta nga don shapoh hospital ba shitom i pa te ngam pat lah ar ban siew mynta i da la kham khlaiñ i pa ngan sa thut i na ka ram ka shah dang mut ba ngan pynpoi te sir ong kumta. Te ba hadien pat de long i pa nang shitom shitom jur long ka mut ba la kiew noh sa kata ka 26 sngi kein. Okay, to nga sngewthuh, to nga sngewthuh ïa kata ka jingbymlah shuh ban siew ka EMI ha ka por ba biang to ym lei lei kata. Te hynrei nga kwah ban tip pat de long ba hadien ba ki la wan tan ïa ka kali ki ong ïa phi ban siew biang sa katno? Hadien ba ki la wan tan ka kali la shi snem la tam, shi snem. Te ka mut kim ong ei ei kim phah khubor kim ïoh ra. Te hadien ka poi ka kot ha u guarantor, u guarantor u phone ïa nga, te ong ba ngin leit mih na shi company long ban leit surrender ne shim biang ne kumta. Te ka mut ba ong long ban shim biang te ka la eh namar ba long hap sumar bad i pa hap pynlut ba shata shata te long shem jingeh ïa nga ong ïa u guarantor kumta. Te ki khlem phah ka kot khlem aïu te syndon haduh ba poi ka call na ki police syndon. Te call police ki ong kumno? Ong police ong hap wan mih shane shapoh police Mawlai ki ong kumta. Te long da kano ka daw long haba nga khlem leh bakla ka da kano ka daw long ki pat dei thuh da ba dei na kata ka kali da sar. Ki khlem ïathuh ra ïa kata te ka mut ba ki shu call beit direct long haba khlem kano kano ka daw long haba ong ban ting ban sir. Hooid. Ha, ïoh lehse kumno kumta haba nga khlem leh ei long ki pulit ki wan phone ki wan aïu kumta. Te hadien phi la leit mih sha pulit. Te hadien pat de la rah ka lock ka mobile. Hooid. La rah ka lock ka mobile ki phone kein ha ka lock te ka lock pat de long ka ïathuh long ngi don ka police station shane shapoh Umsalai ruh ka la ïathuh lut sa. Te ki phah kot shapoh Umsyllait Police Station. Te ki la phah leit mih ïa ka lok te, ka lok ruh kata por ka ïoh pam na ka wait ka kjat. Te ka mut ka khlem lah leh ïa kata ka taïew te hadien ka taïew kaba ar te ki wan mih ki pulit ha ïing kan, ki pulit Umsyllait. Oh, ki wan son ki pulit ha ïing? Hai. Te ki wan ki pulit ki ong kumno? Ki ong ki hap ban leit hajir shaduh sha Kolkata, namar kata ka kam kali jong phi ki ong kumta. Te ong atei sar ong nga da long haduh kata ka hajir haduh shata da long nga sei ka kali hapoh Meghalaya kumno sha shapoh Kolkata. Da dei noh kut tang hapoh Meghalaya ïa ni da long. Da dei ha kano kano dei ba nga leh tam leh bakla dei ba nga tuh nga ïoh da long. Nga kloi eh ban kohnguh ïa kata ka aiñ nga ong kumta. Em, kawei ka long ba haba ki la dep tan ïa ka kali ïa ka mar jong phi dei. Ka mut kim don hok shuh kein ban dang dawa biang ïa kata ka EMI lane ban siew biang phi ïa kata ka dor jong kali. Kumno da hap siew ma phi ba phi ma ki la dep shim ïa kata ka kali, la dep tan nong. Dep tan. Te sar. Te ha kata ka sngi ba nga leit mih shatu shapoh office jong ka, ïa u Laitumkhrah ha hangto. Te ki ong kein long phi hap ban ai peit ki bill jong phi la poi katne. Te phi la Ki ong kumno, kumno? Hajar phi ïa. Ong ki ong long peit katne la poi ki bill jong phi. Hoi. La 2,56,000 mo kumno katno tharai. Hoi. Te peit phi hap siew noh kane khyndiat khyndiat. Lada phi ïoh lei nang ai noh 25,000 ki ong kumta. Te ong kat kata dei long da dei ba. Siew balei ma phi haba ïa ka mar jong phi la dep wan shim ma ki. Oi kan, ta ke nga lyngngoh. Te ym dei re tang ma phi, para shnong jong nga ruh, para thaiñ jong nga ruh ki don, napoh Nongstoiñ ruh ki don, nga tharai kin dang bun hi ruh ki bym pyntip sha nga ruh ki don. Te na ka liang jong nga nga la phone ïa ki, nga la dep ong ïa ki ba hadien ba la ïoh complain na phi kumne dei, nga la phone ïa ki, nga la kren ïa ki, nga ong ba balei phi phah siew biang ïa ka EMI kaba haba phi la dep wan shim, la dep wan tan ïa ka mar. Te ki ong em ka dei ka policy, ta ka daw nga ong ïa ki ba dei ban weng noh ïa kata ka policy namar ba kata ka policy ka long kumba harass ïa ki public. Ba pyn la long kumba leh beiñ torture beiñ ïa ki paidbah. Haba phi la wan shim ïa ka mar phim don hok shuh ban phah siew. Te mynta pat ki byrngem kylla ban ai case ïa nga naba nga byrngem ban khang ïa ka company ka jong ki. Tang bym lei lei baroh ki briew kynthup ïa phi ruh kiba ngat ha kane ka jingshah harass ha kane ka company. Dei ban ïa mih shakhmat, dei ban dawa noh na ka authority mynta ba dei ban weng noh kine company, dei ban khang noh kine company napoh ka jylla ka jong ngi, napoh nongbah Shillong ka jong ngi. Dei ban dawa na ka sorkar, dei ban dawa ruh na ka District Council ba dei ban pynduh trading license mardor ïa kine ki company ba wan leh business shane. Nang mut ong ba kan dei kata ka jingmyntoi ïa ngi, hooid ngim lah ban len ka dei ka jingmyntoi, tang ba kaei kaba ki leh ma ki ka long beit kumba ki ñion beiñ, ki long kumba ki pynshitom beiñ ïa ki public kein namar ba kumno, ïa ka mar ka haba la wan shim nang phah siew biang. Kam lah ban long em kata, ne phi sngew ïahap ne kata. Ïahap kein sar, ta kein ba hap wad lad wad buit long kum phi kiba shah ïarap ïa. Ha, te ki pulit ki ong kumno ïa phi ki pulit? Ki ong long 10 tarik, kin u bnai mynta u bnai July. Te ka mut ba long phi hap noh ban leit noh shapoh, kut shapoh Kolkata ban leit jubab ïa kane, ki ong kumta. Te nga da hap ban da ïap long ban poi shaduh shata da long. Nalor ba duk. Kumno kine ki company ki wan seng business hangne da la dei por harass ïa ki public mut tan pynban sha kiwei ki state. Kam ïahap kane. Em lei lei. To ngin sa ïa peit kaei kaba i dei ban leh. Da dei ïa ngi ba ngin ai complain noh shapoh court ruh ngin ai complain shapoh court. Tang ba kawei hi ba ngin appeal mynta ka dei beit ïa ka sorkar, ïa ka District Council ba ka sorkar, ka District Council khamtam eh ka dei ban pynduh noh ïa ka trading license ïa kine ki company investor kiba wan invest shane bad ki long pynban ki nong harass ïa ki public bad ïa ka sorkar ruh ki dei ban phah khang noh ïa kine ki jait company namar ba ngim sngew ïahap. Ki mat file case ïa nga ba nga ong ban byrngem ban phah khang kumta, tang ba ka dei ka legal intention kaba ngi hap ban pynsngew namar ba ngim sngew lah pdiang bad ngim sngew ïahap ba kino kino company kin wan harass ïa ki paidbah. Te na ka liang jong phi, da wan biang na ka liang jong ki pulit phi ong beit ba peit ïa ka mar jong nga la dep wan shim. Te hynrei mynta phi dang dawa biang ïa ka EMI te na ei pat ngan ïoh ban pynmih kata. Te hap ban pynsngewthuh kein ïa tu ki pulit ruh lada hap ban kita ki pulit ong ban phah leit mih ïa phi shapoh Kolkata ki dei ban don kein ïa ka jingkitkhlieh ba ki hap ban peit kein ba kumno ïa u briew la jong phah shatai mo. To na ka liang jong nga pat ngan sa ai jingthoh sha kane company ruh ban pan jingpynshai bad ngan sa ai jingthoh sha ka sorkar sha District Council ruh ban lada kane ka company kam change ïa kata ka policy ka dang continue ban harass ïa ki paidbah ngi dei ban dawa ban khang noh syndon ïa kane company napoh Shillong. Mo. Kum ngi ki, ta sa te kum ngi ki bru kiba lui lui kiba bym bna ei ei kane ka dei ka first time te ngim bna ei ei kata ka company kan leh kumta te. Ka jingthmu jong ngi te ka dei kam babha ïoh lehse ïa ngi lah ban siew ïa kata namar ba ngi kwah ïa kata ka kali. Te haba ngim lah te ki la wan tan ïa kata ka kali. Te haba kiba la wan tan ïa kata ka kali ruh ki nang demand na ei kein ngin siew mo sir. Hooid ka dei ka dei. Ym dei ra tang ma phi. Ki para thaiñ jong nga ruh ki don, ki napoh Nongstoiñ ruh ki don, napoh Mawkyrwat ruh ki don, napoh Jowai ruh ki don ba wan phone ïa nga. Ta ka daw nga ong nga la sngew bitar ïa kane ka jingleh jong kane company namar la sngewthuh shai ba ka dei beit tang ka jingpynshitom bad ka jingshim kabu ïa ki paidbah ha ka kyrteng jong ka policy kaba ki shna. Te ym lei lei ngin peit lada kane company ka dang ïai bteng ngi hap hi ban ïa wat ban ïa mih paidbah ruh namar ka dei ka hok ka jong ngi mo. Ngim ïa hap ban ong ban kin shu leh katba mon kin dawa pisa katba mon. Ïoh ka dei ka scam pynban. Ta. Ta. Kali jong nga ruh ki la ïathuh direct beit de sir ba kali jong phi ngi la dep dei ïa ong kumta. Te la dep dei te leh aïu shu ban nang dawa pisa. Ta. To ngin sa pyrshang ban ïa peit kaei kaba i dei ban leh mo. Ta ta sir. Ta, khublei shibun.